Kublai parlok sa sing pidang song pai pi shagani program ke jongi ke bengi ai ke teng ke tip lau Kyrtong. Ba minta kenting i don bangi iba Batskhem Marbañiang iba de Kyrtong jong ke seng Congress ibanya kun nang tai na po Mawsynram constituency. Tingi pidang song pai pi ba Batskhem shagani ke program ke jongi ning kong ai ba ke ke pelong ye pi ban ngam shagani ke jeli politics. Kalau di nado snem arajar san ngala yalam lenti deba DP yang ju i XMLA na tu kecaka ila klat no shem snem ting ila don na po kaya politics la slam hi ngala bat ko youth president treasurer jong ka party UDP tu ko ting ila sharem no arajar pra ba PNC jong ka seng congress tinang tu pada ila ya lenti how arajar khat sa ngayo etiket UDP tu ko ting la yale kum tu percaya ba PNCM CM ka tu ko bat kum ju ka dan ka Congress government ka de ka por ka ba hinding la yo ya ka put ka badan burom ba saujat nai tinang tu bade dala ya kum tu seprang tinga kem ngala you know ma dan ki kam yin kam san te nilai support ki bon ki candidates taman dala ikat benang ya ki por i ka Mawsynram kanang sni hawai David kaniga kam election again mat por mengi menshua kanang shu ya de kum tu inde hawai one kini ki candidates ki ba temai shu one me da ka bor ni ba bisa tingka ente ka tu ka pelong ba ka pen ba ka long ka pelong ki ba kin lo ya ka election kum ka kinja jinya muja mo kajing ya sutenat kajing yu basipor ten dala job pada te tu candidate te haula pelut tu te ke yu bentre kam ten kaliang jungai i ba ka shulong mit mutahi te mentang ngamban se mangan mi jeni jeli pan ngan pensutu atat iki baka kam election andala job hangta penji i ban ya nu bala nong kaman ang to tray ka kam nong di scene ka baar ka jumpi ba pinyi de election tikai par ba pelong ye pi ban ia ka seng riulum ban ya so apat bat ka seng congress ti na seng rulum la ina ha ka tu ka ajar pra habangi la rem ya u candidate la jong mo ba DP yang do ti kawan ke MPA government ha to ko por by lead Dr. Don Kuparol no the chief minister then after that haba ka khalam ta ne tang sisnem ni barokat num ki beliau juga parti ni kuat ban don apa opposition din tendre ka jing sno pada bat ka congress atau ka por ban don lang ka congress bat ka por kala pen ya ka moral jungi kala weekend ya ka moral kala pen telat namar ba hawi let you feel ni kun bit ba ka congress then after that lapet hajin ka tu shu ibe ka UDP ka long bet kum kata ka team bi kyo jong no re jong first of all it was a congress then now pada kalau ke NPP ti kalau pin long ba menta kap ka seng ka badon nong re mi ka de tang congress namar ka Mawsynram jongi ke de ka jaka ka ba clear bunjet ni don nong to ki don ki garuro ki don ki coach ki ajong ki banai ki bengali ki berman nong to ti ladang i pet ki seng rulum kan shulong be tang for particular community ke ti ban yo service ya baro ki committee hi ka seng congress ka di papaka ting ngide pet pada junlong jungman ha ki HDC kini ki snam bala lain ngia i ba wat ka congress ru ka ya so wat ka penya ka ya trekam lang ba ka seng NPP mo gitu ko por handai tanga shwa election pada ka withdraw no ka isi pi kalim kani ka de ka kam nanong kum no namar ba na kaliang ka party ngishim ba ka district council hi ka de ga way ka benta ka ba lai hi da ka seng congress na dun chwa 1952 New York district council Garu is autonomous district council united chantia gani ka district council ta ko por then after that la yo ya ka statehood ro la ai hi da ka congress ka por Indira Gandhi ti ka tu ko por la piano mo ka si la ka chong chantia ro ka ro la ka chong ti ha tu ko por jingshisha bala yo ega statehood jingshisha dada kaman to por ni la di ban pendu ka seng congress ndre ka kadang pen klan chu ti ban pen klan chu ni ku ka party ni so trai ban ya ka 6 schedule hi la ai da ka
seng congress ti mentah ki don bon ki amendment support ka hane po ka six schedule ba wara la isi jong ba penyan mo ti bandon ba kanum ya lam bakala namar ba kumbalong mentah ki bon ki bills mo ke ba pass ban kala ai ni pa shu governor mo ti hang tu ban yat bete don kam ubriu la jong ding ban don hang tu ti kata pade kisah kano sini baka kongres ro kai tri yang kipindai ni hablong practical vi yu ba PNCM habo don hang tu udi ubriu ro balabat ya ka kam sia ubde ubriu bala tip pai ki kam an ke be David kanika but kanika district council ka dual post di mu fight pin i ba aden i resign mo fight u yeng job dan kita ke kamrang basnong gitu mo ke BAB bill gitu nilai yu ti bon kita ki eru don kamban don langken dalam nomor ban fight ni hapo nomor la sayo su ka NPP ka le ka paman parti ti ta kidaw ni sadon hapo ka council hapo isi ti habang ya phai pade sha ni jinglong jingman jang constituency ke jong pi ki mat rekam ki ba ka seng congress bat ma pi shim pin le na ka banta ki pai pa jang constituency jong fi la da pi job kabin kong na ka liang jong ate ka de ka banwara ya ke jing ya pin bet habai dei bat ki hima habai dei bat ki ran habai dei bat ki ni ki sim mo ni ha cha the ngi don bon ba ki hima cha the ta ka we ka long ba ka jing ka jama jama jong ki yu ka jing pin bet put usam jong ki nang ta ki don atat ki jakakul ja yu baro gitu ngin haban pen ka don par atat ka to ka jing shim ka jina ka ba long ka bala penjinjari pa ba betul kita ru hapen kita baro ki don ki wana po ka council te artat bat ka don ni ka bamjan ki jing sutu jumut jung kiram ba shnong ai kinto te ka taru ka don hapo ka council jung MDC te mentang ye i ba teng MDC ule klet no uong ba ladon kanu ngam ai po any particular reason tambah la don kanu wong empila ban ni chukut ndai MDC ula dei wehi wadai ban ya keren na banta jungki dei ban pha ya ki dor barshnong dei ban pha ya ki CM ya gi ma balong khile chukut ti kata ka dei gowe ti ngasukwa ban ong ju pi ba ka kam MDC hi ka dei ka kam ka bakhya ba namar ka dei ka wara ka jing chong suk chong san la dani la ban be ya ki bu banta kumu pi ong tan ba kam MDC ke diga kam ka ba shongkhia mo philan batai gi pai pa ke jongi hadu ka nu ke long kongsan ka district council pi ka district council la dang ni pet ni ka de ka benta ka bala ai da ka constitution of India mo ban pe ya ka ki rit pa chung ki tribals ke kum pe dustur kum no bangi yu mo ka kom em ka kom ba penet san ki me mariang mo ya ki jaka puka untuk tende kalong bag kini ki an kilong diluted kalong kilasa you know ki joki an juga state government mo te ki dan saki central laws kunto tingi kwa ban pen kalan gen ba kani ka state la ni ka central lo kamla kin ban shu yu right ya ka an juga district council kata ladang ila ban pen kalan kata de ko we ko kong sandu kala i gitu ki jing khang jong ki ji ti mau ki khang ji ka council kam la le hoi ti bali ka council la ka chaka ka ha pani ti bali ya kani ka ya mau siap ya ka du yong ni ka tai kin shu sha ba kin shu wan de ki an ba kham khalante ti barok khot ka de ka ani ka panya nya ti prosh kata ka congress ru kala dang lama ka NPP hapo ka executive committee po HTC but they have to por hiru pa ki wan kini ki recommendations ani ki man ang ai jing mo da ban pen ban rai ka amendment ya ka 6th schedule kum ki hi jing ai jing mo ki pa congress kala sut ha ta ka matrikam ge jong ka ban li ai sha ka isi ki bon ki be de ki bon ba kita na in particular tengam ong namar ki bon ki ero pe ngi kwa banwanra ya ka judiciary system ka legislature system kumno baganya ngi kwa banwanra ya kita ki jing bishar ki bade hab shinong ki tha te nga kawi ka lombangi kon ra ki market loss te ka don ka atat ka kini ki bayada yo ki impolit ki bo muni ka don tang hapo mili mentang ko banwanra ha ki wi ro ki yu
te kawai ka lomba kini ka kawai de ka revenue collection mo kami du ka to ka revenue collection ka lomba la da ki companies ki bawa na baro habagi wan pan ke no si ngire ban spec ba ka jing yo no jong u trai ngok chung kata de kawai then kani ka trading by non-tribals ka tu ka de kawai ka ba barkhoi ki akwa mandon mo then de ka tu ru kawai ka lomba bunong tu ki ai ki ba la dau kasi udon bateri ka juga kam nimla banai ke no si show Bomday kasi non kasi ti gitu habangi upan eno sini kadon kam ka public hearing ladapi ayu ke namar ba shu ai en sikr marte kidi kitu hi ki bawan buhai shno kin plus tinga bang ale chide shno kandong ngakren nga pi shini shno kandong to idan ki an shno bam sha breu na ba tang ba kini kidukan kilit ne nakali gitu ki ba ayu bar ko ni ti no mama na te na no mo lo pi kajing control ya ka market kala control hi dek bacela kata ke dek we te dei bangin ong in be ban be ro kam lai tambangin hap ban check pat ke in check and balance ka disi concept kalong check and balance ya ka development ba kani ka kinum kani ka jinglong ten trai jungi ya kanum ja ke no man ko body kon ka si jong tikini phai kini ga jinga kun ga jong pi mata kanti hadu kanu pis ngo scam ba phila ban yo khet yu so ga jing job ye kata te ngam tip man ong bangan yo khet ta mangi tri shitom namar ka jaka ka kong ka Mawsynram hi kedeka ketem juga kongres bat ke UDP ba Mr. Nad idana kongres wan no iba DP yang ju ka UDP then you want iba pensiongan ka kongres then ba HM ma ni malia juga kongres hi wan man tahu ba olan sun juga UDP te ki kongres kaman balik ki sinong kidan be ki brio ki ba kongres ke te ka sulong ba teng la dam yo brio bagian te mo katlot di ka parti tim ta kum manga te ngam yu tan de ngala don slam te pat ba pun ki shania ya na mo ki kam ki jam ngala tribun social work bangala le se la bon la kado no tamba masyumi ki pat ba ken pai mata ko kongres ban ai ka bot jongki kanang ba yo ke jingkala tingi su tho ba ka seng congress menta hi kadang dan hakalenti ba kan pin thamai yeladi leben revive yeladi mo ngi tipro ba hakaleng so dong ka ri hi ka ni ka presence jong ka congress kumang i po Delhi elections ru kam la ban thau prathei mo ti hadu ka no pis ngos scam ba seng congress ka la ban wan phai byang ha ka bor ha ka KHDC but ka GHDC okay Delhi election is a different subject no in the current to te ngatarai kam ayu a different political dynamics or yeah it's a different thing no manin la i congress ka yo tan ka wi ta kiwi ki yo BJP came back into power ndai ka wi de chani te ki pat ba jungi kim kle chu e ka sen congress no mar ka de ka wi ka sen congress ka bla ai ki jila mo ni yo e ki jila khlam do musna pet ubodo pet ukarvi adu mentaro kim pat yo kirang yo ada ke konsul atau mas konsul ko bayang ni bat ki karvi ro kumjo bat kiwi ro ki bon ki jan bele kim pat yo tingi isno ba bon hi ki breu ki dang shania kongres na marba kala ai ke jela jungi bangila long ko malong menta ko malong menta da dan lang ba ki karu ma kasi jetia ni yo ko ke jela te kata gue te kini ke kongres menta ngirang wan kini faces te yale ban pen tamai no kin pan yo ki jishania namar itu ki balaya pet kum to kilaya ayu kum to dan ni bala pet ki mele katu kila pet te katu to ngimlai kren kita de kani ba mon menta chakmat te ki ni ki bre ba tamai ngin pen kala khanang ba ngin wan ra ki jishania yang pat ba ti ki don ki jing ong ba election MDC hi kadai tang usen jam ba phin jam shaka MLA pismo kum no halor kani MP MLA mock election MLA kabash ni apo assembly dan MDC apo council te hala da fitre kam bahai apo ka council te kipat bai kino ba ka ba file no MLA ro
te balong kata sinjam re te MLA dan untuk pongot temu council ni dan untuk pandai untuk te kasyong ni pada kan nomor dan ki MDC ki balong MDC bro isulong beta MDC upai ba uju jiet ki balong MLA dan kum kita bon ba te kasyong majing trai kasyong ruha kamon jong pai ba pada umon men pelong MLA pelong kini aku apa kali kan ni ko beru mo nyongut ki candidates nyongut Kyrtong pidan na po Mawsynram constituency ti ga to ka don em ka jing khuslai ba yo ki piano ki vote si ai bade na do ba kan ma mga hi constituency Mawsynram kam chu na ki nyu pra ki mi bet ki to ki independence ki party ki wero ti ring kam min ki ni ki party menta ki bala yo po na po yo po ta po apa kan game piro tu sitting MLA ke UDP kala dong ke way ke base hingga Congress dan NPP kala don ya ke jongka MDC sitting MDC tu mentah ke BPP ro ke yo ya ka vote ke bahe ya por MP election tingi sangut ni yele tingi way teng nong kumlo kan kita tingi don lagi nore na jong tu nong kumlo ndai ke jingale hi ke de south li ki party te ba ka kubor ka bapikwa ban ai ya ki ba ya ki parlok nong pe ki jong ba kham ta mi ki nong shong shong jong constituency ke jong pi ka kubor ka long kum ne ba nilayo yu MLA ba de ka party dulu te pilaya mat ru yu MDC ba la shong mantan rus ne mo 5+1 extra te la ki party thamai kum to kim pat long scam ka nong rempi marba ka ni ka party ka de ban long na grassroots level kam ban de ban long na jirong te kam long centralize ka tu balong centralize na jirong kan sul ya bi kun tu kam ne ni don ki party workers each and every village ni form ki party workers units kan ba kan scale na grassroots level te kata de ko we la da pi phai pat ki we menta la yo ki la don u MLA we ki la man nan ta kan ni brang thamai ka de tang ka sen congress ki la ban shania menta panora ki jingkala ke te ke jing tre lang u MLA ba de MDC ka de ke jing nong hi jong pa tang ka tai la da pi jet u ju ro shibo te ka to te ki la ka ke ba man ki la be ka ba man ni te ka we ka long ba andala job hi satip ken ke jing long jong u nong mi kma long no to baro ke bam pa job ki ba terwai da de ba pa su ta te ngi ket bok ket riang ni pi ba ka ni ke election menta ba phin la menteri kam campaign la ban tau pai ba te parlok at pile snowy ka jing kren ba ya ka ni khubor jang ba Batskhem ha be day ba ka ni ke election MDC ka ban long ha ka phoi trik mentau banai te tat ni kendu biang wat pi ha ka be ba ka por ba dai wi ban Kyrtong ngadi ban ngi tio mauri na ka ban tau forefront media ku play ka por jong pi baro